Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Hadin ba menem step nakaleng jongki dukhat ki jongi napo jongki isu lang kanai redet layo ban bat ya kumba khat armut ki khar balang desi ki ba layo jingtep kat kum ba tu ki kalang ki wan napo Sanamgan district jongka Bangladesh te bagi wan rong tu apo India ka ba ka jingwan ka jongki ru longka pau sai bitik kumba ki mot banwan buhai snong hai kantam hapo katu ki thang hi brokoi namar nak tu ginong wan rong tu kolong ba amde tang ki sanrang ke bawan regi don lu kolong kumi ki don lu kolong na gitu karangot te menem step nak lang ki isu ki obat dan nak le obat kemot ba ki IT bor jok an ba kin le badong kam te aden kata pat long ba aden katu ka jingja menem step bat ka jingja ke bana por jong ka jing war rong tu jong ni khar Bangladesh lang ba ki than border dang sabat selesek kala penlong bang ngi sesen mentaksi bangin wan ban kran ya udipti komisioner jang sabat selesek ban penso bang habede berkani ke isu kaban kong kolong ban kaleng jungi kabang lakran ngi soban perem jure ki BSF ngi soban perem jure ki BSF namar hajing syak mut ba ki BSF ki dai ki ba khmat ban pe ya uput usam ne ya kathan kaput hapo jong ka ya kari India berkari Bangladesh tengi tip hiru bau BSF udon gitu kithan nadu kithan bakli nadu kithan nane na po go makat berkonta tertar hari ka basusi pat kalong ba nakapor sakpor kalong ba kini kibre menabar kilat ban roto po India bat ka ai ka bakam sngo lengo susu kalong ba kai bangilap ke jile BSF kolong new BSF kolong ba hajaka bun pej perman ya kan than bordar ban pej ya khar Bangladesh ban khanglat ya khar Bangladesh bikin rong ka India kum menne hare u ki le pat ban kiu sakini ki surok ki bade kisnong khasi ban pantut kala ya ki trasnong te kana ya kolong kai ka ba nakaleng jungi kumasangi kwa ambu jingkali ba kita ki spy BSF kolong kai ka kamera mski hatu ka kamera mski kolong ban cek ban penuit ban haras ya kita senong ne ban ker banda na kani jingwan rong tu jeng ki khar Bangladesh hapo jong kari India lengba ki kaput jong sarwas selesek te habade bakani lakran disi ngikran ka basai ba nakaleng ki border district kidai ban kran ki BSF ba kidai ban concentrate haki 0 point lane hak tu ki thang kaput re ba kimdai pat ban keu sakini ki sajrong kidai ban concentrate so hakini thang kaput knang ban la ban ada ya ka juruk kertlap jong ki breu menabar napo Bangladesh ka ba arpat ka ba nakala jungi kasan la pan sango se borse kalong ba khan da thau khan da kheng udai nakaniam ayu udai hindu no udai muslim hare kasangi kanorim yuksen kalong ba ukhar Bangladesh usai ukhar Bangladesh but ya khar Bangladesh compare udai niam ayu udai hindu muslim no udai kristan no kumta tartar hare nakleng jiki borstrek bat ki BSF ki dem pitkana ba ki ban bat ndak ki bat kalong ba ki ban penpai be jik bakum kini breu lene ban le ek badong kam namar kumbalong menta kalong ba wi ba kadon ka jing lajlan khanta mau haki kaput wi hot kadon katukani ki fencing po hangti ba kadon BSF balongo kalong ba wala ki BSF don go makat don bakli hendre kar Bangladesh ki kiuhi na kitu ki jaka ba ki dan ki outpost jing BSF te kata ka de ka wai kabalai ka ba nakaleng jungi ngilakran kalong ba namar ngiyo jingtep bahapo sarwes selesek kemut ba kidan kita ki dalal ki ba yale ban penrung tu yakini ki khar Bangladeshi sapo India kata ka de jing sisa ba ki bubun ki dalal ki yale ban penrung tu khar Bangladeshi sa India te nakaleng jungi basang ni lakan tu UDC ba lakno kolong ba bat ke baude ban direct ya ka transport ru jong ka district ba ki de ban pej banyak
but omtai ba ban kem tu kharbangla rai ban kem ru ya kita gibru balong ki dalal ki basim bisa na khar Bangladesh ban penrung har India but Nagaland jungi masang ru habede ba kini gibru bisa ban mahanjor ba ladang ngilap ya ke bakum gini nomor kumba ong mene ba sutu kai ke baja mene hapo nonglam kalong ba kini dekhar nak lawan rung hane ha ka jala ka jungi sa katu kathan lada kali ong khil lada pha ba kile phano ana kim tipsu taklanti kani kapan i bakidon kan jadalal ki bon elam ban pan poe ki se utur ke jaka res nubok kolong ba habal abad dukat kasang kilap satang ini kabalisi bakim lamsu kita bakum kita ke dalal tenak lanjungi kentu border strike bakin le barang kam bude gin dalal ba ki bajumlin ban penrung tu ban simpsa na Bangladesh ban rong ha ko jongkari India te ka bakhadu ke ban lanjungi kran kolong ba bante la kam ha bide berkani ke jongorung kertlap jong kibru mana bar nap kantam na po Bangladesh kolong ba kadon kam biya ka jing selok lang jadi selok lang kolong ba ngi akan tu district ba kide ban khot ke jan meeting ha ka ba ha ka jan meeting kolong ba ini ba de ban khot lang ni BSF de ban khot ya ki ne lam snong bertum tatar kenang bikin yo ban athir ban tai kenang ban yo ban penpau ban keren ke jing sya ban ra ta kalap kelanti babyang lani kikan ban thau kelap kunti babyang ban pentingna banani smart kanum dan su kajurung tu jong ki Bangladesh apo jong ka ri jungi lemba ka sarwas selesai ka jong rung katlap jong ini ki Bangladesh ka jong ki Bangladesh hoj na kapor na klen ki isu ni ji kendu ya ki border strike hari kamut pat ba ong ni su kendu ban ni song kya thai no lani ni song no hari ka kabum rai kai bang ile kalong pa na lor bangi pensau ki bor kulit ki bor strike ya kata ke isu ta kamat gumurung Bangladesh ni kenturu ya ki units ki jungi circle jungi bodon thai kapur bakin le elaka banta ban long ki bapej ngor ban kem ban bat la radon kita ki Bangladesh ki ban ki hopo jong kani ka caka ke jungi seban naklan ju di si ai ha ji kudu ni kolong ba naklan ju si klan kuburi ba kadon ka je pasang rutu jong ki Bangladesh leng ba kathan kapur jong ka sarwas rek kuburi ba kadon ke bakum kata bat ha ju kupor par ulakular ban sinkhya gimat ki ba nging lakran bat khamtam naklan ju ur ai ka assurance ba un khot ya ki BSF un khot ya ki nelam snong jong kathan kapur nang bang yo banes kin yo banes selok lang banes keren kumnu bante lakam ya kati kadong kathan na ka jingwan rung ji Bangladesh